Nhai ngu yo blay bangila yo biang ye kebekum kene galat lembaju kene kapor bagi yo ban pusan lingkot na kitien ke jong blay lembaga kene devotion bapan baik daga good news TV ke bawang wan ban mani ipriang sobha namta jong pi baro kibas ngap per kibapet ye kene good news TV hak ye kene kubor hak kene kapor ke bamanta ngaj bau blay un kerku ye pi baraka juk kaporu pen pau ye kejing ai ku blay ye pilang baro hak kerteng ke ba em barga berun bor ke jong try beno prim jungi Jesus Christ ka jingai ku blay ka ledru shika good news TV ka bala penbit penbiang nagam ta kani ka program ngingaj bau blay un kerku yaki kam bat ki jing tray ki jong pi kapang hakni ka por ke bamenta ke bang kwa ban bu ye ji pusan ke balingkot kalong yang scam hapdang ki jing tenjo kanong rem nak chien ke jong blay kalong na ki kitab ujob kalong ka bakhat sao ka dekat ke baningkong ki chien ki ba ong kumne ubriu ubalakhan ka briu ulong ubak ndiat kisngi bat ubadap da kajing jinjar ubriu ubalakhan ka briu ulong ubak ndiat kisngi bat ubadap da ka jinjar habangi pai na kchien ke jong ka bakut ke jong blay ngin syam baki briu ki bau blay ula jit cekakam jong u banon pendap ye ke mission ka jong u bat ki jumat ye ke je kendo ha ke jing em ko jong ki bolong ki jing bat ki jing tenjo bat ru shu ngila ban lap dari ban syam ba wei na ki kun bek syakri ki jong blay ki bola mat ye ki jing tenjo ki ba medeng ha ke jing em ko jong u udai ujuop uni usyakri berkun ujong blay preng ke jing ya lenti ke jong u ulhaban mat yesibon ke jing bagi jing tenjo kiba la penlong ye ke jing em ke jong u ban ye kendo ya kita ke jing kiba medeng harukam nrai ke basutunat ke long bak chin ke jong blay ke tho bau new syakri ujong blay don kamasiem jo ke jing yaisha baru yang scam haga bakut uyo mat ya ke jing kerku ki babon sertap haga jing em ka jong u kinong batai kiong bagi briu ki ba it yo blay bar ki ba em kat kom kamon ka jong u ki jua kendo ya ki ting tenjo u apostle Paul urdai wei na ki syakri ka jong blay bahaga jingem jong u ulai kendo ye ki jing tenjo ki balanat khap u haban mat ye ki jing sha penchitam ki jing sha tngan ka jing lengkot ka jing sha penchitam ha ki ding sempat ka jing pat lieng ha preng duriau ka jing sha jenet ka jing kendo ye ki nong luti bat kumta ter ar ki koren kat wei arpusan arpunyau kay tu syai ba upol upla ye ke jing tenjo ha ke jing em ki bolo dai ban ya dang ba ha ke jing em ku jong u ne ka de khat ke balai phuwei upla ba baro ba ule ki long ban pendan buram yau blay uba usyakri paramen siem ba koridor ke jing kali kami babalai ublay usya yangi bangin ya kendo ya ke jing tenjo ublay ujongi haba utenjo yangi ki brio udan yela ka jong ka thong bat kin nong rem ki bas kam ki bangi dei ban mat ha ke jing em kenang bangin la ban yang scam bat ban penjanai yela ka jong ka jing em mentah ke baningkong
Kalong kenang ban penki ya ke jingmot je berkat jongi. Lani ban motivate ya kita ke jingmot je berkat ke jongi. Bangin la ban bu ya ke jingkot jingmot ke baskam. Bat ban ya hakalanti ke batamai. Kitab proverb kelenong ke baar pau ke dekat ke belai pau. Ke keren ke jing ki jing jingem ki bamong ki ban khu ya ke jing sniu. Bat ke jing syok ki kot hadu ke benta ke bakam syapo jong ke kepo. Kabar ban sengau tu ya ke jing nget hadu katno ngilalong ki baklan. Ar koren katlai san. Ke keren jalade hitu yit pi. La pilalong ne em ha ke jing nget. Kabalai kenang ban yo ya ke jing penbet ya na ke jing bakla baro. Wa Alexander Pope wang ban bakla kadai ke jong beriu. Ban map kadai ke jong blai. Ke jing ruai sam. Kanambar ke bachispa kat kendai. Nyopwe ke dekat. Kaong ke babhaya nga ban pencitam. Yang bangan dop nang yaki an jong meh. Kabasau ublay upadan kam yaki jing tenjo. Hagaban penbha bat ban penprang yaki jing em jongi. Siupol sikinong rom kalanong apa prang ada kat ke baat po prang. Kaito baka kran syai hangi. Bat ngiyat tepro baki aka baro. Kiatai lam nakaban penbha ya kita kiba ye yo blai ya kita ken ya kiba lakhat kat kum ka jing tmu jong u kabasan bangin nang ban penjanai ya ka jing em ku jongi wei petros klonong kabasan ka khat ka bishpau kong te u blai ka jinga e baro ulakhat ya pi jagata ka buram bom jukot jong u. How Chris nda pila syak citam kendiat por mauken unda penjana ya pi unda pen scam unda pen chatbor keban riu bangin yo ya rapru ya kibai kibamat ya kicing tenjo ar koren kelong kebaning kong rekat kebalai san uba pentingan yangi hak kicing cenjar barok kenang. Ya kaban ai bor yang iban pentingan ya kita kibah kano ke jing jar. Da kata ke jing pentingan. Da kabala pentingan yang i tau play. Ki pramen sim bakodor ke jing kat ke bangkat ke spor kalong. To ngilong kibayai ne. Bat kibayang scam hap deng jong ke jing tenjo ke jing em. Bat ai bakan long ru. Kaslam kebansan dor ya kijing tenjo bangin la ban long ki bajanai ngin pernai bangin tingsan itnat kum keksiar baku banala barbala prang dehang tangin nang klan ban job yagi boy tap ubaman ubatmu ban penjat ban penprai ya kijing em kejongi. Badro bangin pla sekiway. Kumau job upla da kabau ong. Halnong ka baar pulay ka dekat ka baspau. Ndai ito ya kalenti bangayan. Ndaw la tenjo ya nga. Ngan mi no gum kaksiar. Charles Hodgson Spurgeon. Badai unong ya lap bar unong tokot bapau nam uang. Klam ka jing tengko bar ka jing kersyut lang na umau lanai. On omlong satya ubajli itanat. Bat ting shan parnai. Ngait bau blai un kerku ya kini ka por ka balingkat bangi om pusan ya kecien ka ba em ka jongu. Ublai un kerku ya kinong ngap ba kinong pet lembaju kini ka Good News TV. Ban kerku langingi baro. Babangi kendo ya kecing le kecing em ka jongi. Ngin yang scam hapdeng jong kejing tenjo ublai
nagamta ka buram ko jong u. Amen. Ngi duai. Kun rahat ngi aingo namar ka jingi ka jome. Ba me ablay me ai ka jing kular preng jongi. Ba bangi kendo ya ka jing ba ka jing tenju ka jing em ka jongi. Ngin yang scam bat ngis kau scam namar ki kular ka jome ki pen scam yangi. Kenang bangin yo ban pen perang ban penjanai la ka jong ka jing em. Ingat kan rahat ba me men kerku ablay ka jing em ka jongi. Habang imat ya ka jing ba ka jing tenju. Ngin num pai din no. Banding inum penran din no andengin ya syaprang bangi tur syaprang. Naman me don rengkat lambat ni. Idwai ba men kerku ya kena kapor ka pakentang ka bangi yo ban slok ka kecin ka em ka jome. Idwai ba men kerku ya kapor ka brang sa ru jung ka em ka jungi. Sengau kan rahat ba sengap ka jing duai ka jungi. Mau jisu ngipan ya kini baro. Amen.